Ka Meghalaya Blind Football Club kalayo ra ya ka nam ladu ha ka Blind Football Tournament hadin by kala job ya ka Rangrajit United FC dah riu lalai ha ka jingila kai ya ka final ha ka madan jong ka Rangrajit United FC Sports Development Society Football Ground pentorum kra ya ka ni kalampung ila kai ba arsngi kata khat khandai bat arpo jong naiwing la peniat da ka State Resource Center on Disability Affairs but ka State Commissioner for Persons with Disabilities ha ka jinge trailang but ka Bethany Society but kumjuru ka Rangrajit United FC ka jing tmu jong ne ka tournament ka longkum ka wei na ka jing pen pau jong ka jela ban peni ya ka sap but ka jing start jong ki nong ele kai ka badon ka jing duna ha ka bor yo I ha ka ni ka sngi la samru ya ki khusnam shimet but ya ka nam man of the match la yo da Freddy Nongrum but ka nam top scorer Kalej Chow Klingson di Marak Hagaba Uba DP Walang Ulay Don Bantalang Rengkat Bat Eugene Son Lengdo. Kerala is really far-fetched. 3,000 kilometers away from here, why should they suffer and go all the way there? When we could barely take 3 steps in fact. Forget about 3,000 kilometers. So we wait for your proposal and I'm sure that once it comes to the government, we'll be out there to support in our capacity, different capacities. I'm sure something will fructify very soon. I would like to take this opportunity also of thanking all of you this morning, especially those who are in this field. It's very challenging, I can see it, and I would like to congratulate the football players despite the challenge that they have, but they are living life to the fullest. It's very encouraging. It's I can feel it was very difficult for me, so I'm sure that it's difficult for them too, but it's the mindset which is important. I can assure you only one thing: we are all here to support all of you in whatever endeavors you take up, and I'm sure that by working together we'll ensure that we'll give a better life to each and every one of them. Thank you, Kong Bertha. I still have to say Sister Bertha because she's like my elder sister. In fact, we grew up in the same neighborhood many decades back, and soon I said that it's me who's here. I was very excited. As much as I was excited to see her, more than 35-40 years back when we grew up together in Jayao. I'm sure, Kong Bertha, we are there to support you. We are support your organization and the association which is there also. We are there with you, and I'm sure that we will work together and we will walk together and ensure that you have a better life, all of you. Thank you very much. Same team. Anh mua mình đâu? Hey, chị bên hồ.
Ni nak office jongi commissioner for person disabilities naga sarkar Meghalaya. Ni kwa bagandon ka awareness namata ki pajba ba kibun ki beri beran jingdonat khatmet ba kibun ki skills ki jongki. Let's say ni Ken Sting Shapanga disability tamangi tip ba ka jela ke jongi ngidan kumba saw hajar ngut ki persons with disabilities. But ngikwa bagandon ka awareness na menta ka imlang salang bagi nginla banirap ni snok tilang nengba kani ka jing yalang ka jungi ka berit ni peni ba kidon ki players ki ba bam UI ki ba matla tamai ki lekai kumbelekai ki priu ki ba UI but nengba ka jing peni kini ki ars ngi mingidon da ka jing irap na dong jongka rangrajit Development Society United New York ban ya trilang batki but kiwe kin honru Bethany Society ka State Resource Center on Disability Affairs limba ka jingirap jongka bat ka jingkirshan jongka Social Welfare Department New York ban pen isha ba nila ban le kane de ka sin ningtong ba ka sarkar kami sarkar jilla ka kale kum kane te lese ngin dani bingila ban pen sapriang ya kane ka jingel kai shakiwe pat ki district Shaki nong kendong ngin iba kala benlong ka career ne kata ka jing penyok kam ya ki kena ki jongi ki petebit ne ki pat tip bagi tebit ru kin yo kata ka jing irap ban ya chakmat nakani kani ru kalong ka jing rakhe jong ka International Day of Persons with Disabilities arjar ar pesau ka ba rakhe borok keleng ka perthai te yakani ngibu ka kerteng ka Empower Fest 2.0 rakhe jong International Day of Persons with Disabilities kelas sedang nado por kadon ka United Nations ki don kata ka United Nations Convention for the Rights of Persons with Disabilities tangba kani ka Empower Fest ni sedang nado sedang malalaj arjar arko lai but ngio ban penlong ya kani ban rakhe ban pen isha kita ki jing tebit lembah bon ki te kani ngila sedang nado benai August ngila pet ka arts ngila pet ka livelihood ngila pet ru ya ka education but menta ka dega sports but haka lai trik pat ngindon kata ka jing rakhe jong kani ka sngi idan Southly ki team ki bishim benta kawai ka dega Rangrajit football club kawai dega SRCDA Frontliners football club kawai ka dega football club wan nado lakan so but kawai ka dega ni ki Meghalaya Blind Football Club